Khublei shibun Bah R K Sayo. Khublei phi ruh kumjuh. Te ngi shu kwah ban kren sha mynsdang ka jingkren, ngi kwah ban kylli shuwa balei phi khap shñiuh, phi khap noh ïa u shñiuh la jong. Ha ka jingshisha nga khap noh ïa u shñiuh ka don ka daw. Hooid. Hynrei kata ka daw kaba ngam lah ban ïathuh ïa phi. Hooid. Ka don ka jingïakular ma. Bad no re bad no te na kata ka daw nga khap noh ïa u shñiuh, hynrei jingshisha nga ïeh jrong shñiuh baroh shi katto. Por ba nga dang shim bynta lang, ki don ki film bapher bapher ba nga shim bynta kum u gang. Te hangto ka por nga dang kham ïeh jrong shñiuh, te mynta pat nga khap lynduh noh. Na ka daw ba ki don ki daw. Kata hi ken. Te ka phi la peit film Rai Eh ka long kumno? Nga peit ka film Rai Eh, ka film ka best bha. Te ki nongak ruh ki biang bha ka rukom acting jong ki. Kata hi. I Bah Amazing, Meda. Te i Bah Amazing te haba peit ha ka rukom ïalap election i don da kawei re ka talent. Hynrei haba peit pat hapoh ka camera jong ka film ma. I long pat da kawei re ka rukom, i tbit bha te ban acting, i long beit kum itu, i long beit kum itu artist ba la ju shim bynta teng ha ki por ba la leit ken. I long i tbit bha te ban action. Long ka ïahap bha kato ka part jong i ruh ba in shim ïa tu ka, ïa kata ka, nong ïa ka character jong i em ka best bha te. Ka film jong phi pat lano phin pyni, ha Bijou ne hangne Mawkhar ne? Ïa ka film jong nga ba la ai kyrteng Shukor te ha jingshisha ngi mut ban pyni hangtei hapoh Bijou Cinema Hall hi. Hooid. Tang ba kawei pat ka long noh ba na ka daw ka jingrem palat, ka jingsiew, ka jingtda ma. Hooid. Ka shem jingeh ïa ngi ban rah hangtei ha Bijou namar ba ban leh UFO ruh ka poi ba 70 ei, te shuwa ban pyni ïa ka film ruh 20 hajar ei kata la ka jong ka payment ngi hap. Te ngi hap ban siew ïa kata, te ka shem jingeh ïa ngi ki nongshna film namar ha ka film ruh ngi la kham pynlut kham bun. Te mynta ka kynti ngi la rai ma ngin sa pyni ïa kane ka film Shukor hangne hapoh Dorbar National, aïu nda? Khasi National Dorbar Hall. Oh, Khasi National Dorbar Hall. Te ngi mut ban pyni noh hangne ha Mawkhar hi. Lano phin pyni? Te jingshisha ngi la ïakren bad itu kiba dei peit hangne. Te ki ong ba ngin sa ïoh ban pyni bnai March ei. Jingshisha ngi kwah hi ban pyni hapoh Bijou hi, tang ba long na ka daw ka jingrem palat bad kam don shuh kata ka jingïohnong ïa ngi te. Hooid. Shu buh lada ngi pyni ïa ka film la long beit mar shiteng te kata kaba shem jingeh ïa ngi ki nongshna film. Kumta ma. Te phi mano mano ma kane film Shukor? Oh, kane ka film Shukor la shim bynta da u Pyllait Mitre Lipon, uta u Sam ma, ba ki ju ong u Sam Daphetlut. Hooid. Nangta i actress i shim bynta i Iba Damut Kurbah, nangta Lucy Wahlang, Jestar Nongbet, nangta Jeremy Khongji, nangta David Kharkongor, i shim kum ka pat gang. Ki bun hi ki artist hangne mo, i Marangbah, nangta i Madiang, i Jyllao Doctor ei, te i Bah Nyokor, Mawnai. Ïa bun ki artist hangne ka film te ban shim kyrteng ruh kham shem jingeh hi khyndiat. Kane ka film phi la shoot ha ei jaka? Oi, kane ka film te ngi shoot sha Sohra, nangta shu ïakheiñ kyllum beit ha Meghalaya, nangta shapoh Guwahati, sha West Bengal, nangta Arunachal Pradesh te. Phi sngewthuh kumno ka film kan hit pyni hangne? La ak sam. Te ïa kata te ngim nang ban batai, kawei ka shong beit ha ki paidbah. Lada ki paidbah ki la tip ba la pyni film hangne hapoh National Dorbar Hall te ka mut da ki la kham tip bha kin ai ka jingkyrshan, kata hi ka ngi kyrmen beit ba kan hit mo lada ki ai, ki paidbah lada ki ai ka jingkyrshan. Kan bok, ba tang kane ka hall ba ngi ïoh jingkyrmen. Nga tharai lada na ka liang jong ngi ki nongshna film ruh lada ngi ïakren noh shaphang kane ka hall. Lada ban pyni film ïa noh hangne nga tharai kan kham biang eh. UFO te hynrei ngi donkam ïa tang ban leh ïa ka certificate, kata ka syrnat mo ba ngi donkam ban shim napoh Guwahati. Hynrei lada nga shu Bijou katno percent phi hap ai? Ha Bijou te la long beit 50 kein namar ba shu ïakheiñ beit ïa ka jingïasam pisa long beit mar shiteng. Namar 60 nyngkong sha ngi, 40 sha ki, te 40 sha ki, 60 sha ngi, don hadien pat 50 sha ki, 50 sha ngi. Te ka la wan hajuh, hynrei lada la baroh ka ïew mut jong ki beit. Hooid. Shu buh ngin kamai shu buh mo, long shu ïakren kyllum, tip ka kamai ne kam kamai kata ngim tip. Hynrei shu buh lada ka kamai 10 lak ka mut. Na katu te ngin ïasam, da ïasam pat te ka 20 lak, GST. Ïasam 20 lak. Hooid. Ngi pynlut bun ban pynmih pat ngim lah. Ka dei kata hi kein kawei kaba shem jingeh bha ïa ngi ki nongshna film. Na kata ka daw nga kyntu ïa kine kiba dei peit ïa kine ki nongshna film ei ruh em. Lada ki ïakren noh da kane ka hall hangne nga tharai kan kham biang bha. Lyngba ha ka jaka ban shna hall shane shatai lada ïakren noh hangne. khnang ba ka sorkar kan ai jingïarap ka lah ban pynbha ban ei ïa kane, ym donkam shuh ban shna da kaba thymmai. Te kata hi kein ka jingkwah ka jong nga, hynrei tip ïa kata ngam lah ban tip, lehse lada nga ïoh nga kren ïa kata ruh ïoh ki don ka jingmong sha ki, hynrei kane nga shu ai jingmut, kam dei kaba nga batai stad na la jong. Katkum ka jingsngew ka jong nga kein kata. To. Khublei shibun Bah R K Sayo.